Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Prime Mega Premier Expo Arajar Upsaw ka balai sengi ka baon pelong Hamadan Pulu kan sedang neduk mentak sengi ka nyotrik urempang Arajar Upsaw haduk ka kendai trik urempang Arajar Upsaw. Yakni ka Prime Mega Premier Expo Arajar Upsaw on peli patba da menteri rang ba ka jela ukon rat kongkel sangma. Kani ka program ka penyat ka Prime Megalia da ka jing temu ban kersan bat ban lek kemen lang bat kinong sengkam sengjam na keleng ki benta ka jela. Hagini ke lempung ke balai sengi kendon buon ki kenhun ni ki riusimet ki banwan ban pen i ki kam ki bagilas dang ki ban kenthop naduk ki nong than jing than ki nong odor ki nong shet ni ki nong penmi ya ki jat jing ba mo pero bat ki wei pat ki jat kam ki babuon jat ya ka ba ki nong sengkam ki las dang. Hagini ke sengi on dia pat ba ru ki tiar gitar ni ki jing ba belawan ra sing ni program ya ka ba ki pat ba ki la ban thiet ya ki kum kada ka jing kersan lang ya ki nong sengkam la jong.